Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Sansngi hadian baka kunhun jongki khat saungut kidkhot jongka executive committee ka dorba shnong umyam kila penmi ya ka jingkan tho persya yaurang ba shnong jong shnong umyam daga bakan tho ba udon khti haga bale don bor ya ki kam shnong kam thau haga khan nyu tarik uno pra arjar arpo nakaliang jong uni rong ba shnong uba twinkle bo phang lembat ka kunhun jong u kilapan pau bakini ki jingkan tho persya yu baro kilong ki bomdan nong rem satya bat kadai ka jingya bisni hasnong hatau uba twinkle bo phang haba pensya syakilat patai kubor ula ong baka jingkan no persya yu daka kanhon ki khat saungut ki khot jongka executive committee bat katto kaningut ki riau pai ba kilong ki bomdan nong rem namar kumbala kan tho ba utrei don bor marwei kalong ka babakla ula ong syusyu nado ba ula simti ya ka kam kumurang ba snong ula ya trailang rengkat bat ki pai ba khamtam banwan ra ya ki skim penroi ba per hapo ka snong ka thau ka balapan mentoi ya ki pai ba nong song snong jingkran ko juki kalong bangala peniap kalong bangalat ngalali no kam ka bal karad ka kam ka barad ba ka blak ta do kayap kim ngalak loy ben ma bro boleh ben ma bro kamlong syu Handai lada kim pedang atau jimpan maaf jonga. Compare ka song haki. Handai balai pat hadin katu kan ni panakin wan ra ikan ke isu. Handai wat mentaru nakaliang jonga ngabu ikan tian. Kabal lada pisuk tu bak lakta adu katas ngoba pikirang ba. To maaf yang handai ya kabadai ngonong kabadai. Ya kabam dai. Ya kabalong ban pedang. Ya kabam laan pedang. Te kabaar kawan pat hakabadai juga inusi. Ka inusi nadu mun suaru hakani ka dorbar kabla lait ru ngala ong hiru. Bak enosi kamdai ka enosi ka bang ay mga kerpang marway menta ka dik enosi ka bla ay nado kini kisnem ki barim nado munswa hakapor bilali kim nong hilam snong do munswa kala ngas puntulun bai takar niwal handai kidan ko to kan ki bang ay tamai kata kaya da kowe handai kidai ki ka ki enosi ki bla ay karniwal ka ba ngas so to ba kam dadan kam hiru banda snong da kata isi nama ka enosi le da siu ya perkat kolong ba si benta ke ki try kar kanali la da kim sim enosi na ka dorbas snong jingi kolong compare Nomor kila debiyo ya ka single window clearance agent naka single window clearance kila yo naka directory joka industries ti kiba pun mentai baru ka ndai sulong bakini ki karkhana ki buraming kum kasnong ki pani ka industry namar bakinong tre hibare ni karkhana teng ki jah ka yap ka em ki jah ka mensaw ki jah kino no bentaru kasnong hi ka don ya ka ban aiser ki teng baki yap kiliban thang apa mau baru ki haban sim da ka jing tho na urang basnong Tapi kini kan bentak kepada energi ngatrai ngimdadan air mensyong ya energi kini keman jangan muslim maka dorbar belalai itu iba persya yang ngaruh mensyong no iba persya yang ngaruh dorbar belalai itu demo no nak ini kisi membar kaleng di kidan kato kat ningot kimba nyau na prangut iba persya yang hadian nga job dakat secret bolet dakat boot dakat jing sisa bapai ba lojit yang Henry hadian berjob mangai kini ka ya kini jing jet ram asnong how kat sau trik ubenai leber Haka pangala job yang kumrong masnong hadian kajing to jing katokan ni kinong yalam snong betre lang. Ngalalong biang kumrong masnong. Haka ba saungut kinong yakun persya yang akeladan. Handai kum mga job yang hato kasngi. Ngam sumlo ong bangan tray tang nam tau ni budget yang handai ngan tray lang salusaram tapat ba baro. Handai kajing wan pat jong gitu ki beri ba persya yang ban wan lang haka ni kajuk isi. Kalakta yang sikat dai Kaba kim ailat yang bangan tray kakam. Kilawo kejat. Kilalong ding penkyang. Handai nga kumurang ba nga soto. Ngaladai kumukupa ka sinong kabok pait ba lojit nga. Ngaban pendep ya ka bental jong. Ngaban perform ya ka bental jong nga. Lada pait ba lojit kumnong long kulong kena ka jong ki. Ay makiki tumu yang ngaban tumusniyo kam lele compare. Ay mi pait ba kan sanga bonong ba. Koram ba song pimbet cho bentray kam. Pimi bet cho. Ran resign na kamat jong pait ba bat kilong kami bat kilong pa bat samla boro. Handai balengan ya ka kam siteng por ka baka sangat jong kadang don. Hadu benai ban benai jun jong snem arajar puai. Yang lajit hau ni benai leber khat sau trik. Mentau senam. Kasanat ngadan hu benai jun. Balai ngala pen khanya ki kunduan ki bahadu kan no ya. Ki bayang ngatang ki nyong pra benai pre kwan pen khanya. Ban pun yo khon ka keme ka dan kam man kha dan kam man pun khandai benai.
ngali orang bas nombak kit kat ka kya ka son jong ka snong phimut bolai ngan ru nyu bana ngan tre ke bar kham tam le ke ni ka snong kam le ka snong ka balong kum chui ka snong ka pher bak la bak ka ma play tip hiru baka boni ka jaka ki bla dei bla kerte wer de ki bor sarkar state ba central department bat ka industries ka ba de commercial area kide ban dokumen pun ban baki yo yang akum nong elam ubanang la ban tuklar ubala on peniadai yaki be jong ki office ki ba pher hakan snong bala on ra ki scheme ibaria kat bala di buat jing start ki jong rangkat bagi isi hadu mentar uang baka de ka buram jong ka isi ngamong ka de ka buram ko jonga hadu mentar uang ka de ka buram jong ka isi kam de ka buram jonga andai de maki ki ba kernga de maki ki ba buat ki ba so wit yang andai tangko yang ong ngetrain nam ta pai ba ngetrain nam ta sinchar kadar to pai ba la do pai ba usem yang abang aduna ap ya kedorbar kan sawan hau bunai jun kedorbar kan sawan kedorbar kan sawan hau bunai jeliu ap ya kedorbar mon bunai jeliu ya ka bau pai ba yang hau ni bunai liber balek ula aya ka pentor bangan rep rengkat be pisiak khalaingot nganle kum no la phim kwa ban rep mendir mentabat ngah ban rep baik namar ka jing keno kan sawan endal akut kaya bangi dei porot ka jing keno kan long yang orang basnong om ya pisiak isi membar kan mau kai pai ba bola senia yang ngantre kan ka pentor menta ka basa ka tukan ni benai bat andala dei ka por ka ya ban ot sai pe ip siapa ba lau dei so babah kanong ngan yo ka babah la dei so basni kanong ngan yo ka basni tetangan ni bentang keren kum nong yam snong bat ki benta ki jing kunto ki jing kuno jong ki ngasim bai ka we ka balong ka dei ka jing snang yang bat ka dei ru ban ai syuk mesti menga banang trai ba syuk nam tak snong ka tau bam dei bangan pen sngap ya kan ni berkhoi hadeng ai men semi khnuan samla jong ka snong ka tau ki rang ba ki long kemia bakim di ban sngap ya ki jing kunto ka jong kini kila ban le lesa les ngiru siki press media ban pan he ban pan pur ban pan kulit ya kani andai sngap thot lem kani ka dei ka kam yang kam sam ngamban si bonon keren ka media namar ka dei ka jing sedang ka jong ki ma kila kunto sa palat ka ba ngasom to rang ba snong la dei nong lutie mula pan ya brio andai ngasim tang ka we ba ko pai ba ya sngap thot lem pedon nang ketika mon bat nganang train nam ta pisia ngam salia la da kini kim train nam ta kani ka kam dei ngangan ya sekmat so tengah ngasi iba bun ni di kengkiang diwa ya kadang ya kemen kalau lepas nong jengi triba juk kam kijam ak yak em ne ak ni nu benta haki skim beramu nak kadang nak kemen di kini ba bisni pa diu bubun bisni na kanu ka bentaro ngim tipi pat sia skor stang ba ak ai media ai press hang ne hang to beli kilong kini ini kibri ko apa tipi kata dia kidon kenu ka mesim ke ba sukho nyo juki beli man hapok kami je menyakren beli blabu ke isi pakin pisai sungai ha ketang apa kidi kibam ke su ke kren ko nyo kren pihun ne kumtai omba kren tang pakin ba pengat ani andra buat kren tidak tengah aku masuk silong masuk yoro yo ba silong sibun ya kalau tristam hari kini kisnam kan kisnam ladan mu kan bangi kalau stong tahu kan dua jiro akayap ke em bang sistem betul kisuk keluar benda serum di seneng akamiat kayong mungkin su ilzo ora ke mentoi hasno tha di pakini pat iban tang di kukyang sta de ngak nun stong ngai buram e buram stong jingi bola sistem kini sistem kan sistem bola tre bani don kam ni wala da umla ibor behe no ibor ru ulale sistem kan du kata ya nga kumui samla bat nok snong ni snong miam akin ki por ki bala lek nong ai ba jing tre jing ram snong te kalong kabaya be ti mo bat ni rukum nok snong ki jing arab ru ki poi be kan chengi bat ya kata jing song sok song san ru ngi kadan nok snong thao te kumuni usnam jong ni khlam ru ngi ba ida tristom gan badai le ru ban menteri mentangi nok senong nang ba nyelong ta ki ba san kan mapen pau ko jung susi ba kum kini ki gonja bo kan senong namar ba kini ki jingan tho ki de ki kam simet ki jong ki bala pen tho bria apo senong ko tha ko jongi lamba ki ki ba maki kim senong hun ya ka jing tre jong unang ba senong apo ka jing lam jong namar nga de executive member berim tam hapo kan ke isi bomenta hapo ke jingdon jong hadu ki lai saungut ki rang ba snong kata nadu kumon sim gerteng i rang ba snong balak latno i ba lemi mar pana i rang ba snong
iba Franco nong dar nang ta iba Sheikh Kharbeteng nang ta bat menta bo jong iba tungkil bo phang nrei kam judon kani ke wor khoj nrei hakini ki ar lai snem apo ka jing bat jong i ba kini kirio bai simlang ka jing trei kam lang bat ka sinong kila pen i ya kata ka jing ba mi stu jing mut lemba ki kam ki bai dei simet ka jong ki tina kaliang ka jonga ngasnguban penrem ya kani ka jing le ka jong ki nomar ba kim kwa shu bonwan ra ya kata ka jinge teli po sinong po thau ringkat bat kini ki khun somla ki rang ba ki badang bat ngang ni ki baron man pen singan lang ban pen i ba ka sinong jingi ke teli hi kumju nre de tang kini hi ki bla wo nia wo dong ki bla pen i ba ya kata ka bom jing su jingmut jong ki nre habak ki pat ba ki don bat ni de bele nging ki ko ore ke de ngi dang la ai ban buot yo ju uba unong ngelam buat trei bon ra ki skim pen roi ki babun hapo ni sinong jingi Irang ba sinong mensua hot ngim keren ben namar kem don ki skim mensua nre ki skim kimi menta uni orang ba sinong menta won ra buon ki skim ngila yo ki skim pan khana ngila yo buon ki skim ki bai dai hapo ni sinong jongi te nre menta pat kini bat ki iwit yo bo un trei nama bo won ra namenta ka pha kamiat hapo ka sinong ka thau te lada maki ki dei ki bakwa ban trei hapo ka sinong ban ra ka jimun to yu pat ba bakwa ban trei bat bo pat ba wan sekmat ban trei om bakin kentho haki media haki press ne hakinu kinu kiba penlek ran ya kasinong ya ke imlang salang ki that ila ka jong kolong yeng long sem tien rei la ki de ki bri ki ba soba wan chakmat bangin trei ho ngim shu ni ki ngim pen pau ki jing sniu ngim kwa ilu bandon nunu jing sniu bat ki nrei maki ki di man chakmat bagini trei lang kin ai ki diang ki kamon kadang ba uni orang ba sinong ula banwan ra ya kata kam banwan ra jimun toy kambu ni upat ba